Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro ibna sabai pisha ka bati CTV bat kum jo shiki Khubor kimat. Ngini phashwa shiki Khubor na Kylleng kibinta jong ka Jylla. Nega singi ka khasaltri Nailar aza punriu acting CM ka hima milim upa EM Iban Fedrix EM ulawan shong biang haka kets EM jong ka hima milim. But hakani ka kinti ka bamenta ula airu da ka jingtho shaw ainam manix EM. Ba udayban pin ya ka order ni ka hukum ka bawan ni ki bor badaypen man pinshisha bala tungs EM biang ya u. Henreu ainam shim la pediang ya ka ni ka jingtho but tre hiru bansoy man pin ba ula yo pediang. Uwe home guard bala tip kerteng kum uba magelan soklen. Uba sa haga shnong paham sotri kat bau dang don haga kamram pan penya yaki kali ula du no ela ka jong ka jing im haga jan mi jong khar artrik Nailar aza punriu. Hadian bola shaban hakinar pus electric ki baham na ka we ka kali pick up ka badan your number AS Arsan EC Lai Sound Rupra. Kabakit yikinar pus electric ka company NE zone hadian ba kala shatenra hagawi katrok kabadan your number AS not iway FC Kendai Rio Sound not hakalat kabalit sha narbong hajan ka surok ba National Highway 6 hagathan Bernihat Report District. U executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council ubakpi yakatnan ilaka. Uba Denzil Shen haka khatlai tri Nailar aza punriu ula say yak financial report jong snem arhajar apusan aza punriu. Kabapin pau ba ka jingyo lumpisa bat ka jingja ka pisa haka hima milim. Kabakot daki paulak tingka. U President jong ka Khasi Students Union South Khasi Hills usamla Reebok dingdo ulaong ba ka jingbambiang ki an man perking ya ka jingrung jong ki priu ki banabar syakathan sora ki bawan kum kinong jungo kai kalakta shisha haduk ba ki briu ki banabar ki yo banwan le yiki kamsniu hagathan sora. Habakran haga jingalang kabalalong hasora Assistant General Secretary ka Khasi Students Union Central Body usamla pensyairani ulaong ba sa tangkat tu ka nisngi ki khatsan sngi ki baka KSU kala aiporia ka sarkar ban penulong ki santli ki man kin kutno bat ulaong balada ki jingdawa kim urlong hapo kini kisngi balabu ki MLA ki badan hakalyang sensyar kin haplong lupa ki bala penkre bat kinong yalam joga KSU kin hab ban syong perkhat dakanu ka sinjam bakin le. Kahnya Drum Integrated Territorial Organization East Khasi Hills District Unit balalam kmat daw executive member usamla Arcodius Simli ringkat lang bergidkhot jonggaseng haga khatlai trik Nailar asa punriu kilalait ban pha khang ya kadukan ditiar kabala tip kum ka samoy groceries kabadan hajan fire brigade shillong kidkhot jongahnya Drum Integrated Territorial Organization Report District balalam kmat daw General Secretary usamla Marius Malai haga khatlai trik Nailar asa punriu kila ID daga jingtho shaka office rekam joka National Highway Authority of India kabadan ha Arpome Report District ban pinsngaw halor ki benta bas new jongga surok National Highway 6 hadu nadu joraban shidu sha yam kababu jinge yekipat ba nonglit nangwan ka sarkar Meghalaya kala ragan pli daka FCRA cell hapo ka tenat kampo yeng ban yarap yaki kunhun baper ki badan hapo ka Jylla ha ka bayade but application Foreign Contribution Regulation Act applications but ka jing penthamai ya ka sernat lai thu mitram ba ka Jylla ukonrat kum ka sama ka kunhun menteri jong ka sarkar Meghalaya kala menjuri ya ka draft resolution man persya ya ka jingti uranium hapo ka Jylla Umitram ba Jylla konat kongkat sangma lai thu ba ya ka resolution ansara hapo darba senra jong ka yeng darba thawan ka banstang ha ka arpu sautrik Nailar asa punriu Umitram ba ka Jylla konat kongkat sangma ha ka khatlai trik Nailar asa punriu ula bu jingkli ya president ka sang congress uba Vincent H Pala ha ka bayade bat kamat FCRA bat kentu yikinong yalam bakin pelet jingmut hakikam bat amtang ha ka san Pyrthei u konat kongkat sangma Umitram ba ka Jylla haka khatlai trik Nailar asa punriu ulaong ba ka jingwan ra ya ka jingpin bet thmai ya ka election rules jong ka Garo Hills Autonomous District Council kan longkum u maujam ba kongsan ban yada ya ka snap baka jong ki trai muluk hadian baka council kalashna ya la ka jong ka electoral roll na ka benta ka election jong ka Garo Hills Autonomous District Council
Ka sorka Jylla kala thau da state committee banwan ra ya ka jingtin kala ha ka ruti dawyong knang ban plilan yakinong ti dawyong ha ka Jylla. Umitrong ba jong ka Jylla ha ka jingakran. But kila Pyrthei Khubor ha ka khalai trip Nailar ula ong ba ka ni ka committee la thau hadin ka jingakundu jong u iki officer ka Ministry of Coal jong ka sarkar pedeng ha ka baula kerpat ban penjinsur ya ka kendon ka bakdaw ya ka baka jingti dawyong kan long shispa hector ka jinghe ka jakala ni kapar. U konrad sangma lo ong baka sarkar kan ya silok shwa bat ki kunhun repair. Halo ka project jong ka Shri Cement bat kan sa shim ya ka rai andala yo sngo na baro hadin ba ka KSU kala airport ang khatsan singi ya ka sarkar man pendam no ya ka public hearing jong ka Shri Cement. Ha ka baya day bat ka Meghalaya Resident Safety and Security Amendment Bill. U konrad sangma uloong ba ka tanat kampo ying jong ka sarkar pedeng kala sha skor ba ha ka baya day ba ka ni kamat. But shen ka sarkar Jylla kan sepulong shu ik jingakran halo ka ni ka aindraw. Kidukhat bar kinoyalam jong ka Khasi Students Union Maulai Circle ha ka khalai trik Nailar aza pun riu kala kan maburam ya ka lungkhu singyap ka basan snam jong uba cherista feel thank you pampwai war bulai da ka ba lebu sentiu haulum jingtab halamali ringkat ka jingadon ringkat lang ki khunikti ki ba yeng asam ki parlok parajor jong uba cherista feel thank you. Ki pulit ka nostan ha ka khalai trik Nailar aza pun riu ki bala yo jingtep ka batikna ya ka yang jong ki snar nong hi drugs bala suba bagi temu bankit yo drugs na West Khasi Hills District marmar ki pulit ka anti narcotics task force ringkat bagi pulit ka Nostine police station kila penap shrip ki snar nong hi drugs ha manla kilat surong ringkat ka jingadon lang jong ki nong sakhi mentapan ngini phashi Khubor na Kylleng ki benta jong kari Sauspa proposal tili ki thadat pulit ha Kerala kila pentrikam ya karukom ka pensuk ban syakri ya ki patba laong umitrang ba ka Jylla uvidi sathisan haba pelat patba ya ka mai police station ha thanat jongki pulit ha pirokada ka jingthmu ka long barwanra ya ka jingade ka bajan ha padengki pulit berkiriu patba ka Supreme Court ha kasngi balang kala pendamno ya ka criminal defamation proceeding persya ya Rahul Gandhi bade unong yalam kalyang persya Lok Sabha halo ka jingkran jong u ya uvidi savakar u mitrong ba ka Jylla Assam Himanta Biswa Sarma loong ba ka Jylla ka ya shakmat da ka jingtmu jong ka Assam State Higher Education Council knang ban pelong ya ka puli puthi ka ba kham janai ha ka Jylla bat ban pentikna ba ki shlam aji kai kin trekam lingba ki rukom trekam ki ba kham klan bat ka jingtmu ka ba kham ha ki MLA bat ki MLC ka BJP kala pelong ya ka jingki ha vidhana saudha ha ka singi thoding ha ka ba kila penram ya ka sarkar namar ba kamdan wat tang ka weiru kanthei ha ka kunhun menteri jong ka Karnataka bat kila kano ru ba ka sarkar kala shim ya ka rukom trekam ka balong persya ya ki kanthei ka jingan tho jong Rahul Gandhi ubadeiru noyalam jong kalyang persya Lok Sabha ya ka policy bari jong ka sarkar Modi kala penmi ya ka jingan tho na baro kilyang Bun kino yalam jong ka BJP bat ka JDU kila ong ba kum kani ka rukom kentho ka long ka ba pinskosi hadu kata U Arjun Ram Megwan ubadai menteri katnat aan ka sarkar pedeng ula kentho ting e yo Rahul Gandhi ubadai uno yalam jong ka seng Congress da ka ba keno ba ulong penthut ya ka parliament bat keno ru ba Rahul Gandhi kwa banyatai nia hapo ka ying darbar na ka benta kimat ki babun Arpuwengut ke officer jong ka CBI kila sha jiet ban penkup buram da ka President's Medal for Distinguished Service bat ka Medal for Meritorious Service ha ka sngi rakhi ya ka sngi lai lu jong ka rimentau snam arza punri Udrok suba shongdor kumba live khandai point south klur tingka la yo ban kurup na gohti hadien baki pulit kilabat ya ka weka drop ka badan hajan ka interstate bus terminal na ka ni jinja argut ki brew kila sha camp ha ki pulit Umenturong ba ka Jylla Telangana e Revan Reddy ha ka sngi palai ula kerpat iki pat ba bakin pentikna baki vote jongki kinam sha pendam ha ka special intensive revision ka barangya shakman Satish Kumar chairman ubadeiru CEO jong ka railway board ula penya ya ka jingalang bishar kam ka ba manla ubnai ha ka sngi thoding ha ka ba ka Eastern Railway kalapan pawi katu ka ni jing tumu ki ba kongsan jongka ha ka ba ya de ba ka jing shingan ba ka jing trekam ba ka jing pet benya ya ka jing tai Ngine phamata shi Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei ka United Nations Security Council ka maham ba ka Al-Qaeda ka lapersang ban pendan kam ya kari Bangladesh kum ka khatam ban seng yaki kunhun leno
Kani ka jinglap kalapau hakakai pot kabalai pupra jongka kunhun pet benia ya ka jinggershan bat ka jingpin shitom jongka UN. Ya kani ka kai pot la IT shaka committee jongka Security Council kabadai pet ya ka Islamic State ka Al-Qaeda bat ki kunhun ki bai trelang bat kini ki kunhun king atiar. Kumbahan riwut kibriu kilayap hadin bau slap ubajur ulat her hakadong mi ni jongkeri Japan nadu kasni palai hadu kasni thodieng kat hadu bakala wanra ya ka jingshlei hakiba bun benta jongkeri ka sarkar jong Trump ha kasni palai kala penbena pa kamshim la pelat ya ki menderi ki bamdan ya ki kot kisla ki babiang hakaput da ka bakdau ya ka jing penjari an ka bak hamper king. Ka Department of Homeland Security and US Custom and Border Protection kala pentip ba kala yok kem hadu khandai hazar arspa khandai pesan ngut kibriu ha shilenter ka kaput tang hobenai naitung mentausnam ka jingap brio na ka jingki ujumai bajur nyopen saw magnitude ha kri Colombia kala kenjok mentas ka arspa nyopulai ngut ong u David Tumayo bade director jong ka National Unit for Disaster Risk Management ka tanat sipai bahakli du jong ka Iran ka khatam Al-Anbiya Central Headquarter kalapen pa bakam dan kenu ke chahat kitmar ka bala banyai lingba da ka basuk na ka duriau ba Strait of Hormuz klem de yo jingbin na ka Iran ong klap thai Khubor jong ka nikari ka jing ha ka liang ka boarding ka ba dang yai biteng hadu menta ha ka ri Bangladesh namar ba ka sarkar kala hukum ban penduna ya ka jing sam boarding namar ka jing duna ka jing penmi ya ka boarding ha ka ri lai thu klap thai Khubor ha ka sing thodi haba pen paw ya ka jing long jing man ha ka ni ka than unong mi khmat jong ka Palestine chi India Abdullah Abu Shwahish ulong ha ka singit palai ba ka tanat ka koi ka khia ha Gaza ba ha ka West Bank ka don ha Tmir bat ki jing trikam ki la ban khlem ha ka nu ko por ka sarkar Taliban ha ka Afghanistan kan rakhi ya ka jing sanshar ka ba sansnam nadu ba ka Kabul ka hab hakti chongki hadin ka jingmi no ki shipai ka United States na ka ni kari ka sarkar Taliban hadu menta kampat yo satya ya ka jing ithu na kiri ka Pyrthei hendri lai no na ka sarkar Russia tigitu klong Khubor hakimat menta sgi khublei. Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.